Kumno paralok baroh, nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong nga Khasi Tyrka. Te mynta sngi ngin ïa shet noh da une u jhur methi mo. Une u dei u sla methi. Mynta por tlang lei ngi shet ïoh bha ïa une. Te ngi dei ban pynkhuid kumne mo, kumba batai mo, speit bha. Weng tang ki sla, utu u dieng uba ïaw nai ai ra, ai tang utu ba lung ba lung. Te la dep nangta pat ngi dei ban sait bha ïa une saw san sien. Namar balei ba ka shet mih ha khyndew em, te ngi dei ban sait bha. Kine nga la dep. Te nga la dep sait bha saw san sien tu. Sa shu ot roughly beit kumne mo. Nga la dep pynkhluit kane ka umphniang bam. Ai shuwa tang khyndiat kane ka umphniang bam. Te ngin sdieh shuwa tang une u sla methi shuwa mo. Namar balei ngi sdieh une, ba kan lait katu ka jingkthang. Shet une u methi, u sla methi em u shet kthang te khyndiat. Te da phi ïa lah ban shah ban bam te u jingkthang te ym donkam hi ban sdieh kumne. Pynrkhiang lut kane ka um ba mih kumne mo. Haduh ba kan da la long bha. Peit kane ka la tyrkhong, te ngin ïa weng noh shuwa ïa kane. Nga la pynkhluit biang kane ka umphniang bam, te nga ai une u samken khyndiat. Sa ai lang bad une u piat ba shu ot beit kumne, ot jrong beit. Sa king shiphang, sa ai sa une u phan, une u phan ba shu ot rit beit normal kumto. Sa king shiphang, dei ban pyni shuwa ïa une u phan mo. Sa ai u shynrai khyndiat, ai lang bad ka mluh. Sa king shiphang haduh ba kan da la milai bha. Te ngin sa ïa tap noh pat ïa kane da ngi la dep khleh kumne em. Sa ïa tap noh ba un ih bha utu u phan mo. Peit kane ka la long, ka la jem. Te mynta ngin thep noh ïa une u methi ba ngi la dep sdieh. Te ngin sa ïa khleh bha, namar une u jhur u la ih lypa em, te ngim donkam ban da shet palat mynta. Shu pynkhih mynmala tang ban shu milai bha. Sa ber mluh khyndiat namar ba une u jhur ngim pat ai mluh em, ngi ai tang ha u phan. Te dei ban antad mo ïa ka mluh namar ha u phan ngi la dep ai lypa. Sa khleh bha. Kane ka la long. Sa ïa shet mo paralok, ka sngem ruh ka sngem bha da phi bam une u jhur kumne em, u best bha. Khublei shibun ba phi la ïa peit ïa kane ka video. Sngewbha like, subscribe bad share.